Pope Francis ula kerpat iki Catholic ha Papua New Guinea ban penpriang ye ke gospel chabaro ki phanglong briu bat ha ki kendong kenchrat jang ki imlang salang. Ula khot iki pat Catholic ke Papua New Guinea ha ke singisat jan ban yai beteng ye ke jing tere jong ki ban wanra e ke gospel shiki jat ben riu ki basha nyau ben bat ki basha kentat ha ki briu ki badon bor bat ki bahe spa ki ba im jingai na laki para briu. Ha ka jinglet jingo jong u ya ka Shrine of Mary Help of Christian ha Port Moresby ha ka Neutrik Nailor upo pula kren ki bishop ki lingdo ki deacon ki seminarian bat ki catechist na keling ke Papua New Guinea bat ki Dewlenong Solomon Islands. La pediang sngo bha yo upo de ki jat ben riu na ka jela hela ka jela pedeng bat na ki babun ki jela bajingai jong ni kari. Ki pat ba ki layarisa ublei ulong babha man kapor. Baro shilinter ublay ulong ubabha. Kadai kakabuksiar ha kajing im jong Pope Francis banyo i kajing 8 blay bat jing 8 nyam jong kini ki briu ki basyang basa ha ki Dewlenong jong ka Duriao ba Pacific Ocean. Ngas ngau kemen haduk kata-kata ba unwan ong ka Gertrude ka kentay Catholic na New Ireland ka basa menta ha Port Moresby. Uapisay ubajulet siya kama Sunday Hamirin Shrine uloong magabalang Catholic ah Papua New Guinea kalong kabaim kabasngaw tenat baha bat kabayalong parlok baha ya baro kibriyo. Cardinal John Ribat Archbishop jang ka Port Moresby bat Cardinal Beningkong jang kini keri. Ula kublay yo Pope Francis haba upoy hakajaka ying mani bala penyat tiki missionary salishin. Nga ay kajing pediang sngo bahaya pi siya kani kari ba it. Kadai kari ka ba itenat ka badon pras patali ki jat kitin bat ki kolshor bapher bat ki badon de ki hajar jat benriu ong Bishop Otto Separi, President Conference of Bishop of Papua New Guinea ha Pope Francis. Ha kajing kren pai kitin Pope Francis ula ay kaburam ya kajing tereshitom jang ki missionary ki balapoy siya Papua New Guinea ha kaspas nem kabakat kendai da kajing tereshitom bayay siya ha kamat kajing babunjat bagi kendu ha gitu ki por. Kajing tere jang kini ki missionary kan ne bat kapau tingkren ha kamat ki Longdin bat ha ka history jang kani kari. Kajing bapia kendu ha gitu ki por kila ki sok batyang ha kamat utrai laong Pope Francis da ka mensim sngongo iki mati jang ki. Ki missionary kila poi siya kani kari ha ka shiteng jong ka spas nem ka bakat kendai bat ki sinjam beningkong jong ka jing syakri jong ki kimlong ki basok. Hoot don ki jing persyang ki bala pulong Henry Kimshim lakut lat ni du jing kermen laong Pope Francis. Da ka jinget ka bakraw ka jing syatrehem kum ki apostol bat shibun ki jing aingo kila yai beteng ban yalap ya ka gospel bat ban syakri yala ki para banget da kabasdang biang bunsin hadin bigla dueng. Pope Francis ulayaro ikajing pla jong kajinget de kiriu kuat bat ki missionary bala syak penya bala peni hagajing khang jong ki ying meniba kentop yu Petrus channel bakot ukpa bala kerku u John Mazukoni u Petrus bala kerku u Johannes Paul Baar ka Mary McCulloch bat kiway kiriu kraw tinray jong kabalang Catholic na kani kari. Pope Francis ula kintui ki Catholic ban bot nuksa ye kiriu khut da kabawan ra yu Chris syaki jaka ba marjan jong kani kari. Ha kani ka ying maniba Pope Francis ula ngap ikijing plamen sim na wewling do unong tho ki kot niam ka sister bat unong mikmat bariu blay na Papua New Guinea sya kasinot jong kabalang halor ka jingya lintilang synodality. Ka Grace Rakia kadi kalong kami bamarwe ka badon laingut ki khon kalawan siya kador bar sinot jong ka Vatican hau benai liber arjar arpulai bat kan wan pai biang siya Rome ha katayaw banwan na kabenta kador bar sinot ka baar. Kalaong hau Pope Francis buon ki beriu ki ong bag synodality kadi karukom im ha kabalang hangni Papua New Guinea. Henry katbang ngidang yai beteng ban penyaso ikarukom im Melanesia jungi bat ki wepat ki rukom bat kijing mot ngidon ha kijing ma bandu no ikni kijing lang. Kerukom ya keren bala pendon kam ha kesinot kala ai suryanga bania sam ya kijing itenat bagat spa mensim jong ka Melanesia. Kerukom ya keren bala pendon kam ha kesinot kala ai suryanga bania sam ya kijing itenat bat ka spa mensim jong ka Melanesia.
ngi ha Papua New Guinea ngi de ban sandur ban wat lat ban penon kam ni jing statement sim tenrai beki jat ban riu kani ka than ki don khnang ban te song ya barok ki briu da ka jing e kambau Jesu Christ u e ya lagi khun ban riu hadu ba unda pha no ela ka jing em na ka benta jangi la pen kot ka grace rakya tungin yai beteng namar kata ban ya lap da ka jing ya sha klem da ailat ban du men sim ha ka jing kendu ki jing e ni ki jing bam sngo thu jing mot la ong Pope Francis Upop lo jingo eka Caritas Technical Secondary School ha Port Moresby ha ka bawle kendo ishis pangut ki khna be ki riu shimet ki branjing duna ki dukhat met ki bayo jing mentoi na ka jing shakri jang ka ka Catholic Street Ministry bat ka Calin Services ka balong kanong penbiang bokong san na ka benta ki jing don kam jing ki priu ki branjing duna ki dukhat met na du snem arjar khat khandai ha Papua New Guinea Upop Francis Ulong ha ki khna ban ai jing it man kapor ban pediang sngo bha de ki ti ki baple de ki jing it ha ba ngiyo na ki briu ki ba ai tilot de lade na ka benta ki we kani ga long ka ba itana tambar ka bakong santam ha ka jing em jingi ha kanu kanu ka jing long bat ha unu nu briu ba bha wat na ka benta upop ru uri ban sngo ngo bat udon kam ni ka jing sngo ngo ka jing kemen jingi kam shong ha ka jing yo jing kot ni ha ka spa ka pho henry ka jing kemen bupura jingi ka shong ha ka jing it mar kelyang ulapan kot